ke jong u ban syakri u hakani ka sngi ka balong ka basdang jong kanika jong nu snam arajar arun riu tinga kwa ye phi ya ka ba shwaban sedang nginya kublai way pat bangin on blessed new year in the name of Jesus tonginya kublai way blessed new year in the name of Jesus. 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 Blessed New Year, Jesus. Hallelujah. Hatu pikemen pidon haka jindoran kat try nega step. Amen. But hatu pikemen pio banrung yo snam arajar apun riu da ka jindoran kat jong try. Oh nem. To hallelujah. Di hagani kapur sa sisien pat ngapdeng sum hai pi sa gani ke seng New Year service jong snam arajar apun riu haga kerteng do tiang tam bat ka badon bor tam ka jong tra Jesus Christ nong penim jengi ngin long like luon hagani ke step ya ka ban penon burom ya ka kerteng ka jong trai ban ai ngo ro ya ka e ka trai la le yangi how no snam arajar ar husan menden ngila yo ya ka jing duai sha jinget na do praba jemen step hadu san baje janmet isngo ya ka jing doren kat ka jong trai hallelujah bat ngingat bago way boy ka jing duai ka bagi jiduai kam tam ha ka sngi ka bakot jong snam ngiyo i shisha bo blay ujubab ya ka jing duai amen man lau snam ngiyo i shisha bo blay ujubab ya ka jing duai jongi bat miyat yo snam batamai da ka jing doren kat ka jong trai kanung nap deng jong pi mat ya ke cindoran kat jong trai snam araja abusan tunginong yaro yo try kani long kasngi ke bakmen tungin shat kemen haga tingin net ya kaban sedang no ya kene ke di syukri jongi da kaba ngini yang lang na ki jaka ke ba isong ngobha banon pendap akin kam syakmat ban kenang ban ailat iki bri bawan sedin bakin syong iki kenom dan gajing pentut hakapor palas dang gaji seng di kembang ya jing pen mau ba snobha ba min bo ya ka mobile phone jong pi au silent mode ba kanang long disturb ya ka service paro kawai but kumjuru kenunu ka ba ngihapan smutu ngin respect ya ka cindoran ka jumlai kani kalong ka jaka ka ba kentang nama hagnunu ka jaka ka ba ngiwan ni ka ba ni ro yo try aba ka cindoran ka jong try ka don ka ta ka jaka kalong ka ba kentang amen dina ka ta daw ngin snow bat ngin sngongu yo blai bat ni buram ka cindoran ka jong try kanunu ka di syukri jong ni ha ka ni ka step ai ba ublai un yo ya ka buram dinginnya sedang no dah kebangin pulih kat cok kat ni ki bentana ke tin ke jomblay ngidon shibon ki item hagenika step hagenika sngi ya kaban wanra hagenika ji shikri jongi hagenika klep mat dingin pulih kendiat na ke tin ke jomblay ngelet ya kaban aingu ya utrai ya ke e ke utrai la le yangi house nam arhajar arpu san baraway but kumjuru ngin aingu yo try da ka jingkemen bang iba da ka jingai nam daunu snam arajar arhun riu unong snam jong ka jingkemen ka jingkerku ka jingsup ka jingdor kat jong try snam jong ka jingpenem snam jong ka jingpendap but snam badap kerhai nam ta jongi way beway and boleh kendian na sam ka shispa san shua katukan ni kita kuat tungin pulih ini pun buat lang to aingu hautrai to khat kerpa ni ka kerceng jongu to pen benai ki jingle jongu ha peneng ki kenjaban riu to rai to rai ki ji ro to kren syapang ki kam ki bapla jongu tu le thau buram ha ka kerteng ba khu jong u
ai kan kemen ka donut ya ki bawat yo try to wat pi yo try ka bat ya ka bor jo u wat ya ka kmat jo u halaga sni shushu nagasam ka bah riu husan ka kwat ka bas san terter ni ble daki ki ba eating men pai tien yang ni ha ka hok a ublay ka jing pen em jongi me balong ka ji shanya ki ba kut ka khandau baro bat ki jong ki ta ki ba shejngai halor ka duriau ubada dala ka jing klan yu pen scam yu ki lum habala panpo ya u da kabor upa pen ngap jar ya ke jing kerhu ki duriau ya ke jing kerhu ke jing at pelong jongki bad ya ke jing ki win ki pat ba ki taru ki ba shong sha ki ba kut ki shepting ya ki dak jome ya ki jing mi ke step bat ke premit me pen shat kemen me wan kmi ya ka khando ba me ai ya ka me pen sbo shibon ya ka ki wa ublay ka shlay da ka me pen mi kau ya ki haba me la kre kum ta ya ka khando me ai kerhai ya ki nur jongka me pen them ya ki jing at jongka me pen jam ya ka da ki lap rau me kerku ya ki jingmi jongka me pen pong pan snyat ya ka snam da ka jing bha jong me bat ki linti jong me ki pen jau khleng ki jau halor ki chaka plang kari klau bat ya ki lum bala pan po da ka jing kemen ya ki jaka plang la kup da ki ken hon ya ki temru la tap len dau keu ki ya risa namar bakmen bat ki ruai ru hallelujah uniu long blay jongi ubangi nge long blay ba ublay ba don bor wa thau ya ki aka baro ni bo ke ji shania om ha ke jing la ka jongi om ha ka bor ka jongi om ha ke jing start ka jongi la ne ke jing don ka jongi la ne ke spa jongi hen regi bo ke ji shania ha ublay ba amen ublay ba don bor ublay uba control ya ki aka baro ublay ba kerku ya nga ba de pi ublay uba pen pong pan sniat ya ki snam da ke jing bha ka jo bat ya ki lenti da ke jing jau plen ne ulong blay uba ngi shikri but ni wan ha ke ne ka step ke ne ka sni ba ning kong jong uniu benai ban ai ngo yo blay ning kong bat pen pau ke jing ro ba ke jing mani yo try da ka don wot baro bat ban snow tu ba blay ba ngi shikri ulong blay halor ki blay baro amen tungin lait lang ha ke ne ka por ban ai ngo yo try ban duai ban kentang ya ke ne ka por baro hakikti ke jong try Kapa jungi bahab nai kawan akmat jome hagani ka step ablay daga dono jong ka jing sngomu ko try hagani ka sni ka baningkong jong nu snam arajar arpun riu kani ka dei ka new year service ka bangi penlong ko try bangin wan sya ka jing dorin kat ka jome ko try daga dono jong ka jing sngomu ya me ko try daga dono jong ka jing kemen ko try daga dono jong ka jing ro bar ka jing pendan rom ya ka kelteng ka jome namar ka ei pamelale ko try nam daw no snam arajar arusan yo I ka jing bha ka jome ka jing yaine ka jome ka jing kerku ka jome ka jing pendap ka jome bat kham tam e ka jing pendem ka pamela a yangi ko try ya ai gu e ka jing sok bat ka jing kemen ka ma a yangi ko jisu ngi a hadu no snam mo bat mai ko try na ba gi snow tu ba ka jing bha ba ka di snai ki jome ki yaine shi ki bam jukut ko try na ka ta ka jaw Tiu ya ka kelteng ke jome. Ipen bana ba malong play jongi. Na ba omdan kuma
mame ko try. Belong play halot ki play baro. Belong try halot ki try baro. But haga kerteng jo me try. Ni let tau buram haga ni ka step ko try. You want but sngomu ya me. Ya ke ei ka pamelale kenya play jonga. But kum juru ke ei ka pamen sale. Na bang ijam yo ne usnem arajar arpun riu. Da ke jingat ko try bi jonga. Ki kman jongi ki namla ban yo i. Ki jingmon jongi ki namla ban tep. Henry try ngabang ibo ke di shanya hame ko try. Metep kamba ya ko way ke sin jam ka jongi ko try. Nama ko try ke sin jam jo bahok lapen bed da mame lapen scam da mame ko try. Blay jonga ngi ya yo no snem ko try. Ngi rong yo no snem arajar apun riu. Da ke jing kemen pada ke jingat ko try. Mame me men ya lam yangi ko try bi jonga. Ba try men pen bed ke jingem ka jongi. Ba kino ke jinglong ki berem ko try. Ka ba me shem ko try. Ki ba pen skosi ya me try. Ngi dwai ka ba men mam ben pen khoj men sat yangi da ka snam ka jome ko try. Try men bo yangi ka jono jong ka jing mam. Kanuno ke try, kanuno ka jono ka ba ngi dan pen mong yeno try men mam ablay jonga. Try chi su e jonga ban ngi dwai ro ablay jonga kanuno ka jing bam hong, kanuno ka jing bam khoj men mam ablay. Men sat yangi da ka snam ka jome ha ka ni ka step ko try. Ai ba ka di shikri jongi ha ka ni ka step. Kan long ba pedang hun na kma jome. Ki chi ro, ki chi mane. Ya me ko try ki long ba pedang hun na kma jome. Try ki jing rwai bat kum juru ki nuno ki try ki item. Ki long shisha ban pendan muram ya ka kerteng ka jome. Ki testimony ki bangin yo snow ko try. Ban snow yak ei ka bamelale ko try. Ba kam tam ta ka message ko bangin yo ablay. Kan long ka jingkar ku yo pai lang jongi. Jome ha ka ni ka step ko try. You want man snake no yak nuno ki bor ki jong satan ki bor ki jingdong baro ki long balakin ria no na ka ni ka jaka. Ha ka kerteng ka do Jesus ba Nazareth. Ba man say ba ko jome ko try. Unyo ban kilay lo na pedeng chungi ha ka ni ka step ko try. Ke try bi shimti ko pa ba na sedang hadi bakot jong kaji shikri nya IT ki jome ko pa bakot gi dwaya baro ki ban rum ha kani ka jaka kin ma de ke cindar ringkat jome kin ma de ke cingkar ku jome on patma ye ki on transform ye ki ha kani ka step ablay bakin ye shem ban me ko try be janga but try kin snow to ba me dan ko try hapdeng jongi ko chi suba ye janga try ni IT kini ka por baro ki jome ke jisu ha ka Tengado Jesu banasang duway. Amen. Amen. Di hagani kapor nga ay tino haga restoration singers kaya lamingi siya kat de jong play nimba kijiro bat kijimani gindon ru kan mau gindon ke special number ru hagani ke step kutuk belapan kre yang ke special number kindong ready bahaga praise worship adin ke praise worship inyo aga special number bat kumjuru kindon ki program bekerpang ru namta ke New Generation Bible Camp Araja Arusan di IT haga praise worship restoration singers but digan Victor ni alam ini haga jiruan iya kejiruan Mister. Hallelujah. Ya roy try. Empat deh. I come jump kendiat. Hallelujah. Kau ikti jeng ini por. Ya roy try. Ya roy try. Kita jump shall snem arjar arpun rewe. Amen. Hallelujah. Arjar arpusan uladep bagi lamat ika jingker ku ke jom play. Kanong mana pedang jopi pi menjore kata rakti. Amen. Pi menjore kata. Haleluya. Arajar apusan ulong ubala hadin. Ya kebau ngidagi pai, ngidagi pai. Jadi sudah berwengin suntuk siapa ngikut ya ka tanah kejai ke jom play. Amen. Tanah kejai. Bona pedang jongi lamat kijat ki testimoni ngilak mendan, ngilak menwan ban kran ni ke por ban batai testimoni ki jongi bo boleh lalet nadu ku pasdang. Nadu shi terek Januari ajar pesan nadu bekut lai pui terek Desember ajar pesan ni sotuk sya barok man ki kenta man ki minute ni sotuk dak jingai ai ke jong play ngilama laki jong ki ayom and rei u play ulong ma u ke bayai ne ba u ke bodi hak punya ke jiro. Amen. Hallelujah. Ya roy try.
Kanya banya ro on mani crowd te kejong trai ning pol. Ngilong lai do yela di kadi ka ski ka ba kemen ka ski ka ba dat ka jinga e kejong bleng ni palai do yela di di ban shot in rake ade bangi man ngin lek men ni ka pol kan risa sha ngin pertajam ru kade ngin pertajam palai do yela di ni ka pol. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tepuk sama king lihat dong. Haleluya. Para berjalan di jong piong. Haleluya. Kau ikti yang haleluya. Ini risa ni kapor. Ini roh yes Lord. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ya roh itu rai. Kau boleh shibur ke jingkau ke jong pi. Amen. Jadi kapor liban rai ni jirai. Jadi rai kau bangin rai ni kapor. Jadi ingin rai seperti pareng. Jadi ke jirai kau praise lah ni. Ya roh. Kentin di berpulih kau kumni. I'll praise you in the valley. I'll praise you on the mountain. I'll praise you when I'm sure, even when I'm doubting. I'll praise you when outnumbered. I'll praise you when surrounded, because praise is the water my enemy is drowning. Amen. Lebih kali lebih kaya ikhtiar ke mga don, lebih kaya ikhtiar ke mga don persya eki nongshul persya ke jimpang ibarok kadai tang ke siya rok ke jomplay, kadai tangi mga siya rok ke jomplay. La duduk la ni la ruspa, la ni la kriat, la ni shit, la ni halorlo, la ni haduriaw ke. Kejiro kejomplay kanam deban ko. Amen. Hallelujah. Ito ngaliban roy ni kejiro ni kapor, ngaliban pengki iban ya shot ni kapor mani yung try. Amen. Yes. Hallelujah. Ito ngaliban roy ni kapor. Yes. Ito bitap di ni kapor. Amen. In the valley, and praise on the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drown. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise when I feel it, praise when I know, oh we're gonna praise you. I praise 'cause I know my praise is a weapon. My praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is a shout. Praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, as long as I'm breathing, I've got a reason. Praise the Lord. Yes, oh my soul. Praise the Lord. You know, praise the Lord. You go back to jong in your roy crying out, praise the Lord, oh my soul. Dengan ibarat go back to praise, go back to bro. Amen. Hallelujah. So go back to praise the Lord. Amen. Oh my soul. Yes, Jesus. Praise on the mountain. I'll praise when I'm sure. I'll praise when I'm doubting. Oh, I'll praise when I'm doubting. I'll praise when I'm numbered. I'll praise when I'm numbered. Praise when surrounded. This praise is the water
'cause sovereign. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise. Woo! Hey, woo! Woo! Come on up, deep, hey, praise. Oh, oh, my soul, hallelujah. Praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I sing? I won't be quiet. Oh, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Woo! Woo! Tingnan nyo yung support. Let's go try. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Woo! Ada kita macam risau let's go try. Oh, Jesus. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Oh, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngin risangin pertajam hani kapur. Amen. Hallelujah. So ito ngin rahan ngin siruay. Dagang penjam. Kisur ke jongi. Demi berkurang. Demi jongi try. Hey, hallelujah. Oh, menanglah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Kasih melatah nganyalek men masjid men haga kanite kebangannya bilang ubanyan oh biya ini abang dikulang biya ini abang dikulang iay mor abang asno abang ayek mancing dan no
Saksikan dengan Yesus menjaga baca. Yesus dipertajam tahu snap. Oh, sisakan try belong over the help your jingaro. Oh, ya jingaro.
Hallelujah, Jesus.
यीशु मसीह भरोसा मेरा, तू ही सहारा है मेरा। मुश्किल समय में तू ही दिलासा, साथ रहेगा मेरा। करुणा भलाई तेरी सारा रहेगी
i तेरी You have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been.
Laban kapor ke Tuhan. Laban kapet ke Tuhan. Laban mundur ke Tuhan. Kat lo ke jing ha. Kat lo ke jing snake ke jom ke Tuhan. Jesus bakodo. Ke jing ke jom ke Tuhan. Ke kapor ke Tuhan. Shisha ke Tuhan. Kat lo ke jing ke net jom ke Tuhan. Hallelujah ke Tuhan. Yeshua ke Tuhan. Ke mana kumplay shibo Tuhan. Yeshua ke Tuhan. Ke mana kumplay shibo na play bakodo. Habar ke minta ke Tuhan. Jesus bakodo. Ke jing ke jom ke Tuhan. Kumplay shibo Tuhan. Jesus. Ke jing ha. Ke jing snake ke jom ke Tuhan. Kumplay shibo Tuhan. Play bakodo. Tadi ke buah ke Tuhan. Jesus, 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 Jesus. Hari ini kami tiga berjam ke Tuhan. Hallelujah. Bless you, Lord Jesus. Bless you, Lord Jesus. Hallelujah. Bila bersama naik dino, ini nama Tuhan Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngidon haga jinorang katu try ngi snow shisha ka bangidang yaro mani ban kraw ya ka chang leu don but one ni ka ban chingo ngi haga ni ka step amen ba ni ka step ni ya shaprang haga ji shikri jongi but shua bangan khot ya ka new generation bible camp ka ba ngilap kini ki khna ba one sa new generation bible camp. Taking long ready, ya kaban siyam ini por balingkot, inyo testimony balingkot na ini kena ginon kecirwai, ya kaba kin ai kecirwai, bat kumjuru ngin sai kini ki trophy na metajong ki nigi kena. Tiha kini ka por kat bagidang wan syakmat ngin let ya kaban. Aingu iyo blay, ke ei kaba blay ulale haga jing em ka jong pi shimet. Pila yo ya kamet ke bakot bakya, pila yo ya ke jingker ku ke jong blay la pendap ya ke jingdan kap jong pi baro, blay la sumar, blay ya dah, nang ta sngongu ru nam ta kayeng ke jong pi, sngongu nam ta mei pa, sngongu nam ta ki kon ke jong pi, sngongu nam ta ulok kalok, sngongu nam ta ong trying sngongu nam ta imei jonga trying sngongu nam ta ki kon ke jonga. Trying a sngongu nam ta ki shakri ki jong mi ba me doran ka trying a sngongu la ban pau ka no ka jing sngongu jong pi yo blay hai ni por baling ka tungin lai ban chi ong trying a sngongu ai ngo ya mi ba mala le pha ya nga mela kerku ya nga mela doran kat ban nga mela pen em ya nga mela pen em ya ka yeng ka sem janga ai ngo nam ta ki khon janga ai ngo nam ta ulok janga ai ngo nam ta ka lok janga ai ngo nam ta ki shakri ki jong mi ai ngo nam ta apostle ai ngo nam ta ki deaconess ai ngo ka ka ba mi ingin ai ka jing sngongu yo blake ai ka blake la le ha ka jing em ka jong pi ha ka yeng ka sem ha ka balang bat ngilong kum ni ngi sngongu ba blake doran kat trying ipan pau ka jing sngongu ya mi ya ka ai ka ba malale ha ka jing em ka jong a shimet try mela ai nga ka jing pen em mela pen khia ya nga try mela don ring kat bat nga ko jisu mela pen dap ki chinang kam jong a mela pen kmen ya ka dono jong a try mela ya lam ya ka jing em jong a ko try ha paro ka bang le try nga sngo tu om da ka jing la ka jong a and re da ka jing ai ba ka grace ka jom e ko try nga sngo try nam ta ka yen jong a nga sngo nam ta ilok jong a nga sngo nam ta kini ki khon jong a paro lai ngo try nga sngo ya me jisu nam ta ablay jong an ta ka balang ko try nga sngo nam ta kini ki para bangai ko try nga sngo try bi nam ta ki shakri jome try nam ta elder ko try nga sngo nam ta deacon try nga sngo nam ta ki deaconess ablay nga sngo try jisu e jong a kini ki banai try lang ko try nga sngo nam ta ki pastor ko try nga sngo try nam ta ki evangelist nga sngo try nam ta ki bible teacher ka church ablay nga sngo ya me ma pendap ki dan kam jong ka balang ko try nga sngo nam ta me yang ki jing ie ba ki jing long ko wei ka bang ilong kum ni try ka balang ko try nga sngo try me ni don ni ki jing try lang ka balang ko try nga sngo try ba me ker ku ya ka balang ko try nga sngo try be e janga mela ya lam man ki baro ki jing shikri jong ka balang ko try me don ring kat bat ni how no snam arajar abusan
Ban mentang ia de ke jingat rayo nu snam arajar arpun riu. Ngi ai ke buram syame ban ngi sngongo ye ai ke pamelele ko drai. Drai Jisu ba ngi ai lut ke buram syame ngi kentiu ya ke kelceng jome. Melong badi hok ban yo ke buram ko drai. Kublai shibun Jisu ya ke ai ke pamele. Kublai shibun ko pa ya ke ai ke pamelele. Kublai shibun ko mensim ba ku ya ke pamai tray ya ke jingem ka jongi. Ngi ai ngu ya ke ai ke paro ba ke jing kemen ka jome kalong ka bor yang ngi hallelujah. Ngi ai ke buram syame ko drai. Hallelujah. Hake ke tengga do Jisu. Amen. Bane ke por ngakot no ya ka ya kini ki kena lengkap bagi nong ikai kinuan sene khmat kin shim kini ki badon ki bawan ban pendep ya kan ke new generation bible camp ke bangya sedang nadu art light terek hado live ho terek kani kede ka kani kede ka ka jinghikai bakerbang namta kini ki kena bad kini ki priud ru ki belaywan hakaba ngila ai ke jingkai hakini ki tayo na do arpla terek hadu live ho man la ke sngi ki wan bad ngidon lang ki no hikai jong ke Sunday school kumjoro ki bayai hikai lang hakani ka one of the apostle Deacon Jester by Miss Valerie Sup sorry Deacon Victor but Miss Valerie Sup but kumjoro kino hikai ki balapan biang ya kani ka Bible camp ka New Generation Bible camp ngida sngo shisha ke jindor kat chung try hakani ka tayo bangi pelong ya kani ka Bible camp ti ngingat ba kalalong ka jingker ku bakraw ya kini ki student ki bawan bat kumjoro ngingat bangin yo biang ya kani ka New Generation Bible camp nu snem arajar ru ngakot Miss Valerie Sup in shimni por bakentang ini por bab kerpang ya babin ai babi kwa ban ong but kai ke bede ban le hakani ka por ngi naka jasang khna ka children ministry ngila yo ya ka ni ka new generation bible camp ngila yo ya ka jingjap hakani ka sngi ki bangi yo na do arkulai terek hado ka lai po terek jong ni banai December ti ngidani khna we na ki khna jong ni ka bible camp ki balawan insa ai jingkran sapang ka ni ka ke bay yo leng ba ka ni ka new generation bible camp ti nga khot ikini ki khna sakmat kinwan kin ai ke jingruai bat ro kumju ke jingkran Hallelujah. Yang mentangan dan jingkran ban kran benta jongkan ni ka New Generation Bible Camp bangiladan. But ningkong ngai ungu play bangilayo ban dan ya kani ka New Generation Bible Camp bangila sedang nado ka apply tarik December hadu live ho tarik. But kalau sya ka jingkerku bangilayo kani ka camp bangilawan but ngai ungu i apostol arar krongkrom ba ila penikai yang is pangka nongrem ka jenget jong kapalang bat ngai ngu bat ngai kublei ru ya i Bible teacher la hikai ini ya i Deacon Victor bila penikai ini ba ya i Miss Valerie Sup ru kalau sya ka jingkerku yang i IWPW bang lawan chani Bible camp bang yo ki hikai bat bun topics bang ilap layo bat ki jingkai baro bang layo kalau sya ka jingkerku yang i IWPW bat menta ngila dap kanika camp
but ngiladap ni kam but nga hu berubah bangilami nak ni kam kalong ba uble unang dan ka bat ngi bat unang kurkui ngi unang dan ka bat ngi bangilan kan ma ki jing kai bing layo but mentaru mangi nak kena nak new generation bible camp indan ka ki jing rai bangin ISP but ka jing jo ki jing rai ka dei small and simple faith. Kaburam Shuplay Emma. Katu kalong kajing ruai kaba ini ki kena kila ai small and simple faith kajing kai kaba kila ayo lang bakan iki radu arpulai terik hadu lai pau terik kilong kibarit small and ring itip kajing long simple ba kajing et jong ki ublay unang kerkui kini kena baro te na kaliang jong ka children ministry ngidan ye kini ki jing ai ki trophy ban ai kini ki kena baro
kibalawan ban attend ya New Generation Bible Camp ngan khot iki kekerteng bat ngakerpat iki niki kena bakin wan sejrong ban sam iki niki trophy ngakhot ya I apostle ar konkrom sobab in wan sakman ba in sam iki niki trophy saki kena bening kong ngakhot I apostle ar konkrom in wan lang seni sakman Bible teacher. Tiang akot I baridor syndrome sobha banwan sakman. Iri akor khong ramai. Inang kio syndrome. I carry lung syndrome. Iban kentio syndrome. Irema wanra. Ida ai jingkemen marbanyang. Ilora yana dhar. Happy dakemen dhar. Nafi badap biang khong seni. Bawan kerpang dhar. Dame ban kershan khong seni. Hame bansan khong lam. Arudi turnia. Hame man bha khong seni. Evian Louis Marbanyang. Elysia Gwyneth Marbanyang. Iliana Dondor Khonglam. Medari Yaka Syndrome. Pilapin Biang Khong Seni. Dapi Shwa Khong Seni. Emitre Hanajan. Esther Wan Biang Jan. Bat ila diang hun sama. Tepat kini kena kini yang haulain kembali yang mantan baruai yang setai. Kerpat ikina hikai jong ka Sunday school ru baro sobhaban wan sakman. Deacon Victor ru. Kina hikai Sunday school baro sobhaban wan sakman.
boleh sibun kena ko boleh sibun Bible teacher. IT ni kapor sa inang yalam jang kejese. Tungin ai ke jing thap ti bajam nam ta kini ke. Kena ik bela wan puli sa new generation Bible camp. Lay nang ker khu ye phi ba kum ju ki no hi kai. Ti menta ngina poi shi ka wei pat. Ka benta jong ka jing. Shakri jungi ka ta ngalong ngin yo sngo no ya ka New Year service, also ka New Year message dari apostle ara kongkram. Ti kan mau bahadin ka message indon ru ke testimony nagi banget nak deng jumpi kinunu ki bala long lokloi ban ai testimony pen kloi ban kre yela di ngin simpor ko malai minute ba ngin yo ya ka testimony na phi te hakani ka por IT no shikri jong try apostle ara kongkram man ai ka New Year message update jungi kat bay dang wan shikmat te tong in pedang yak ti nu play bat kum ju shikri jong try da ko ngi thab ik ti jongi Hello. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Utray long babaha. Utray long ba crown. Play but up the get it. But play but up the get you snay. Play but I ye get you sook. Play but I ye get a ching I. But play but I ye get ching panim. Kum tangila ban long kum ni kum bangilong hakani kapor. Get you smoke men come a crown. Hey. Namar. Baulong Obabaha Bat ki cingkular jongu Kimju kalano Bunsin Ni ju kren show play ya ka jing crown jong ka jing e jongi Henry how new snem Dong in kren ya ka jing crown jo play persyak ya ka jing e jongi Hallelujah. Ban yo i bau new play ubangi ekri udon kapor kajingla udon kata kajing start bat kajing champagne bat kajing mayan hau kabau la ban tip bat ban skung tulut wat ya kata kabangim la ban wat kata kabangim la ban skung tu utip wat ya kajing mot jungi na sejngai bat utip
ia ka ktin shwa bang na ka sentur jongi. Ublay ba crowbor. But ia ka jinglong jongu kamla ban kala. Kasgi ubnai kisnem kilegno. Snem arjarar pusan ula legno. Don ki bala babe na mar legno. Don ki bayam ktang na mar. Kabat experience ka bakisham. Don ki bakwa ban yopat ya ka ban penbha. Ini ban top hair biang yo snem. Henry snem ula legno. Onam lasyu ban rewrite yo snem lene ban yo pat ya kabalada namar kalalait sepom jukot nrenga aingu yo blay bada kechinga kecungu uneu snem ngam shom la babe wat kendia ru Namar bakata kechingai bakachingi chongu. Bakachingi snake chongu. Dagabashani outry. Ula penlong. Yau snem arjar arpusan. Snem bajok. Snem juga chinjok. Badru. Dagabasnok tu biang-biang. Hakaway gaski. Ya kabainong baro bangile tray how new snam. Yin yo ikabainong no blay. But ya Lord chungani. Ni dan pat ka chance yagi. Bagin ya ting bao new snam ba arpun riu. Arpun riu. Kaski kamla man penkalai ka chingim chungi. Nai mla ban penkala. Kesnem kamla ban penkala. Enrei ke jimut jopi kala ban change, kala ban penkala. But ublay, ubadona ka donu chungi. Udon ka bor ban penkala bat ban pentemai. Kumta hakani kasngi. Ngadon ka kubor na ublay. Yakabangila ban snutu kumnong in yai how nu snem baro uway. Kumnong ila ban yai ake jingim jongi baro kiski badang sa nang ne shikmat. But kumnong ila ban le ban boy shika destiny lane shika station jongi yat lenti. But bangin ng babi yaka. In shim ye ka Bible kin rashi drong in onglang ye ka chindwai. Pada din ka tangin sa pule ye ka. Tung in ong ablay. Ngai ngui ka ktin chome. Kalong ka jing kia ka do chonga. Ka jing bami ka mitsin chonga. Pen koi pa ka pen temai. Ye ka jing mo cha berkat chonga. Kum tang ka pedang ka ktin chome. Hai ka jing mo cha berkat chonga. Hai ka donu chonga. Barakato chonga. Agar temu Yesu. Amen. Ni kemen agani ke ei ka bau try ule. Namar bagi dang don ka chance. Ban im na ka bentau try. Ni dang don kasgi baru snem bagi nang la ban ya chakmat. Ki ba e jongi kala legno. Ki paralok para jor jongi kala legno mampoi prakat. Henry try dang pensa ye pi. Hai ki bangat. Lada ki im ki tau try. Ada yapru ai kini yap how try.
Haleluya. Ini lain ban pulih naga kitab ke Joshua. Kalenong kabalai. Bat kabikot kabalai bat kabasau ngan pulih adu kabenriu. Dongan pulih adu penengkong. Tiu Joshua laki dan step. Bat kala yami na shitim. Bat kala yipot Jordan. Mau bat kikod Israel baro. Bat kala syong syuahanta. Kisa rengkang sesilia. Kala jeru andala laiski. Bagi rangba kala yadeng bayi ki dara. Bagi kala hukum yo paiba. Kidong. Haba pi yo iya ka senduk ka jutang utrai ublei jopi. Bat ki lengdo ki lebi ki daba ya ka onda kumta pin yeng naga jaka jopi. Bat pin leit na din jongka. En rei pin kampaji. Hapdeng jopi bat ka kumba ara jar pru naga jing tau. Wat wana jan jongka. Ba pin tip ya ka i da ka ba pin yad. Naba phim ju iaid na kene ka lenti mynno ru. Teu Joshua la ong au pai ba tu pen gan tang ya lati. Nama la shai try un le ikiti palap deng jopi. Joshua la kren ru ake lengdo do ong tu yara ya ka senduk ka jutang. Bat le chiliang a shua pai ba. Te kila yara ika senduk ka jutang bat kila le a shua pai ba. Blain kar kui ni ka ktin. Ka kubor ban krening ni ka por kalong. Naba phim ju iaid na ka ne ka lenti mynno ru. You have not passed this way before. Snem arijar arpun riu phim pat iaid mynno. Lada pin yeng ni ka haga ni ka kaleman pin ong ya tu spang snem arijar arpun san. Pila ban ken mau ya ka ba pi ken mau pin klet ka ba pi klet. Tang ba pi la mat la ka thiang ne la ka thang la bhan la sniu pi don ka history ban ya tu. Hette snem arajar arpun riu unong kum ka lenti hari klau. Lene ka lenti halor durio. Lene ka lenti ka ba pin patu yard mynno ru. Ban yimla ban tip kay ka ban chia ka sitrik. Kay ka ban chia ka nyutrik. Kay ka ban chia ka arpo. Kay ka ban chia ka arpo pra. Kay ban chia ka life away. Yim tip. Yim sumtu. Naba ka bari barok kalong. Ka jing tip joblay. Yim tip. Ladang idang lane. Complete you know snap. Tip. Ka ay ka badon. Henry kibanget. How dry. Kibanget how dry. Kidon ka jing snow tu. Baka jing tip. Baka baro. O dry ula penkret na ka benta lagi jong kibri. Baka jing temu dry kalong ka babahan sudan mta jongi. Bat kiriu ngai. Kirei ban ya de ke chingai om de ke chioi. Habang apuni ke ni ke ktin jo blai ka dan shibun ban krena ke ni ke por. Kum no bagin ya how no snam ubang impat chu yat. Ke Bible ke yatu haba u Joshua u Don hagway na kaliang jong ka Jordan. Uday ban cross ya kawa Jordan, bat ban rung siya karikanan, ban lejele tama, bat ban job ikis im jongka. Ban ublay wang, cross ya ka Jordan, late. Bat ka jingkali kalong, kabasuk banong late. Henry, siya no ban late. Hang no kalenti, kum no kinyat. Mau blay wang ye kani ke ktin.
Haga dekot ke baar. Kalau jeru anda lalaiski bagi rangba kila yat yang baik ki darah. Bat kila hukum yo pai ba ki do ong. Haba biyo inye ke senduk ke jutang utrai play jopi. Bat ki lengdo ki lebi ki ba ya ka. Onda kumta pin yeng na ke jaka jopi. Bat pin leit hadin jongka. Ke instruction ke beningkong kalong. Ki lengdo ki don. Bat ke senduk jutang utrai ke don. Ban ba ye ke snup jutang utrai kam dei baro kileng do don kileng do balajit ban ba ke snup jutang utrai ke don ka ke sipau kom balabu ke mana tidu jo aron ye ke balabu ha ke ta ke snup jutang ke bau play pen pau ke jidorin kan ci uwa ke snup jutang. Pada bajia kanunu katma persya kun Israel la jurai ke senduk jutang syah persya ke nong syun bat jisil berak ke cincok kadan u David abau shimbe ke senduk jutang ju money ya ke cindorin kadu play bau play la ju wan hanta ban penkia ban palai lu basngau si komen badon men sim bakia u ya ro eu try bayam urki bat ke jingkala kadan bat ke tang de ke senduk jutang ya ke bau play ul tau da ke bau Moses ul tau play lo kum yuk Moses bau ul tau ke senduk jutang ke yeng ha ka jindor kat utrai ke senduk jutang ke yeng ha ka jindon utrai ke presence yo play utrai don angta bat kapurom jauh ke don, bat kumta, ya ula jauh penpau, hagata ke senduk jutang. Bat ke senduk jutang kanomla, bat yaji lepak de kelendo, bat kelendo, kibak ke senduk jutang. Ki kon Israel ki yo i yo lindo, kim yo i yo blay. Ki yo i ke senduk, kim yo i yo blay hagata ke senduk. Henry ki get ye ke jindorin kadu blay hagata ke senduk. Baula jupau hangta, daka ba ki konguru yo lindo, ubaba ye ke senduk jutang. Tihani, ke story ke yo tu, haba kilengdo kilayeng ban syem ke sub jutang ban ba ke terpeng ki kon Israel kilayeng jot na ke jaka ba kisong ban kumta kilengdo kilaba ye ke sub jutang bada ba kilaba ka direction no play ka one how to lengdo ba ya chikmat Banong kani de galenti. Uplay wadona de snup jutang. Open pau ke lengdo. Bagani de galenti banyat. Kata de gariklau. Kata de jaka nongway. Kata de jaka ban lejele tma. Ban rung syek de jaka kam de besuk. Ban lejele tma. Ban jok ye kategori. Ban yo rikenti ye ka. Tenrei ka besnouten nat kalong habau lengdo nup jutang upleu le kedau ye kalenti bagi kon Israel ki haban ye jangai kumba arajar pro shatai kesnup jutang bagi kon Israel arajar pro kim dei bantur lane bantam persyak ye de kesnup jutang Kidai ban put nani ban arajar pro bagas rujuk tangga don shetei arajar pro komta hakmat joki ka lenti ka syai namar bala ya chua ka senduk jutang bagi lengdo joblay kata kadai ka direction ka bau blay uyalam ye ki kon Israel
Kalong kabasno tenat. Bau play we alam ya lagi briu daladei. Kot kabalai ke yutu. Bau play we alam ya lagi briu daladei. Kakumor kabasno tenat nam tau neus nam. Kalong pi bagi briu jom play but manga. Ngin itu ya utrai. Ngin ujis belong ke lenti. Yipniang ya kecing ijo blay belong ke cima. Yipniang ya kecing ai ijo try ke penla yang ni. Yipniang ya mensemba kod ubaya lam yang ni. Kajindon rengjo kan penlong ya lenti. How nam phim baju iaid mynno. Tambah syak bau blade iaid haswa jopi. Wat di pas now blade. Kabamot wat shim ya karai la jong. To the kalino try. Wat nam iaid klemblay. To the boot bahayo try by the kalenti balakadao. Wat nam pai shit tiang na shaman na kalenti. Shong blay by the kaktin jo blay. But what shong what pai shit in? Lani what kalano ashitan. Henry Boot. Hagada kalenti balakadao. Kanang bapin boy. Shagadaga chaka kabapin patulet. Lakalong ban complete you know snap. Lani lakalong bapin boy shapaneng. They daga lenti kabau try. Oni alam yapi. Henry ka chingkali kalong kumno ngan tip ya ka chialam try. Kumno pin tip ya ka chialam try nam ta no snap. Ikon Israel. Yo ka snup jutang. Henry ka bapau hakmat. Kidai ke lengdok yo ikatay ke kejat jong ke lengdok. Katay ke lengdok ki bayad na khamat ban ba. Kiyo ke lengdo. Kibut ya kalenti. Bat kitip ru ban pen ko ngu yo play. Nganong yo pi. Kumno pila ban pen ko ngu yo play. Lada phim la ban pen ko ngu i de lengdo ki ba pi yo i. Kumno pila ban i ka pren su play hang tai. Lada kita ki ba ya lam lenti yo pi. Himpechiki. Kumno pila ban ngong tu bakani gede galenti ke badai. Lamda pipet. Ya kan nuksa jom kita kinong yalam ki balai aj aswa jopi. Naba pimla ban timhi. Pimla ban ngong tu hi. Bat pimla ru ban yaji. Lamda la ban syakor ya pi. Ban yaji de galenti ke badai ban yat. Kumna, chingi kai, kap niyo i, nagani ka ktin jo blake long. Ay baka jindoran kadu try kan ya jaswa jo pi. Daka ba pi pek bat pen ko ngu yelati, hakin nong yalam bakan jamin sim jo pi. Kiba long baki, ka jiyalam lenti, ka jihi kai, ka jiyasalok. Kecing peni, kecing penbaik, kecing kedau lenti. Syaka oblay. Syaka ji alam ke oblay. Syaka ta ke lenti ke bapidai ban yat. Bat kata ke day ke ji alam. Dan pun Jibril ki ong ko ngu yo oblay. Andai kumno ki la ban ko ngu yo oblay la da kim ko ngu ikin nong alam ki bala ban yo i. Dan pun Jibril wang i yo oblay. Andai kumno pin i yo oblay la da Jibril pin la ban i ki ba pi yo i. Kani ka don ka penta ka ba kraw ka ba pim ngim la ban kren gen jam man sim ka ji dei ba oblay la da ka ji dei chungi ba Jibril kam long ka nuksa ka ba dei. Kan nam la ban ya lam sya ka tong. Lada kibangai kimla bantuai ke seng ke bakidon artetin bagila bantuai kidon way.
Lada ki bangai ki mla ban ya ro yo try haba ki don na ki seng ka Argentin ba ki la ban ya ro yo try lada ki don marway. Namar ke ai ka ba don na ngi ka ba ngi don ke ai ka ba gi tei ban le ke tei ban pao ya kata ke cing kongo ya kata ke cing yalam ya kata ke cing peniat. Sauteli ki jialam ki bau play bu hau priu bau la ban skong tu i ki jialam jo play. Ka panen kong ka de ka ktinu play bau pule ya ka un skong tu i ki jialam jong ka ktinu play. Ka ba ar ude men sim ba kud u ba krena ka donu jo ki u ba la yalam ya ki. Ka ba lai ka de ka ji tiplem jo ki. Haba ke tiang yo try ke yo ji tiplem ba kud. La de gele man la sniu ki snow tu ki tiplem ba kud. Ka ba sao ke de ki nong sharai ba ki courtly council ki nong sharai ba ki nong yalam ki pastor ki nong sharai ki ba sharai ye ki ba ki yaslok ki kedau ki pen i ki pen bait haba ki kongu ki ep ye ki yalam jo blai. Ki ne ki de ki sauteli ki lenti ki ba biha ban ya how no snap. But day halor jong ke ni ka jindoren kat jo play ka presence jo play ka don. Ka benta ka ba put ngi yo i yang ni. Ngi yo i yang ni kong kum ni. Kon ba sao Henry pin kam pa ji hat deng jo pi bat ka kum ba ara jar pru de ke jing thau wat wan ha jan jo ka. Ka ba mut la da bi kwa ban ya chi sha ke ne ka lenti jong ka jing jo. Ha ke jing yem jo pi. Wat nom tamput ye ke jing lam jo blai. Da but ye ka biang biang. Wat nom wan ha jan, wat nom kripas, wat nom pai shediang, wat nom pai shemon. Wat nom sangen oju. But wat nom kalon na pedeng. Mare shakmat. But ya je de distan ka ba clear ba ka jing shai bat ka jing lam. Dan pun ki briu ki bom sha i ka jing lam u blai. Ki shim ye ka rai la jong, ki shim ye ki committee la jong, ki shim ye ka jing mut la jong, ki kren ye ka ei ka ba ki mut, ka le ik ei ba ki kwa, but on da la hap la jot the snew ki can not yo blai. Mana ka tau ka Bible gong wat wan ha jan, wat kini pas, wat take over ye ka, i wat nom yat palat na ka. Bod ida ka lenti. Bod ye ka da ka lenti. Pagkata ka de ka ay kabang ngis to. Pinamit ye ka blay. Man ka ski. Man ka step. But man ka kalipmat haka jingim jopi. Nang ta shushu ang ne ka Bible gong. Kadukot kababud ko ong naba phim tip lenti da ka ba pinyat. Naba phim ju yat na ka lenti mynno rup. Ban yat hi kalong ba e. Ban yat hi kalong ka ba e. Dan kam ni ka jilam jo blay. Den ma ka daw jisu ong kalong ka lenti ka jisi shamba ka jingim day. Den ma ka daw ka Bible ko ong la tan blay lam do man sim put kilong ki kon jo blay. Den ma ka daw ka ktin jo blay ko ong ka ktin u try ka de ka sharak ka lenti ya jo nga. Den ma ka daw ka ktin jo blay ki alam yo pai ba dan ka yo i yo lento ki tip ye ka lenti ba day ban le ta ka day kubor cover don come kot ka san gong tel Joshua ong o pai ba to pen kan tang ye lati na ma le shai try would le ki pala peng chopi kai ding ji pala ka ba mo on pli lenti ye pi ba ka ta ke ka ba pin ya on yalam ye pi kata ka ba pim snow to o tip ha ma u kata ka ba pim la ban le de lati un pen la ma u kata ka ba pim snow to ka long ka ba henry ma u un long kata ka lenti ba pinyan kata ka tma ka ba don sekmat ban yale ma u un ai ka por ba pim chop kata ka
Temu jopi ban poi sedega tong mau long kataga lenti lanika sopdung lanika lighthouse lanika taga kompas ya ka ban kedau ya ka lenti ya pi bar kata ka dei ka benta ka bakum ang ya la dei pen kentang ya la dei wat ya ka khamat utrai nang tak ban riu gong tu Joshua le kren ne keling do bo ong tu ya ra I ka snuk ka jutang but let shiliang a shwa pai ba let shiliang a shwa pai ba ka jing lam bor ka dei na om dei na di ka long ru ka jing kren ya gi ki nong ya lam ka bat le ne ki nong ya lam haki level of prayer ka dei ka nuksa jongi kum no ban ya lam kadai ka nuksa jongi kumno ban kadau kadai ka jingke kli jongi kumno ban yala ban kait ban yalam ban penbek ban kadau lenti kanang ba kata ka jinya lenti kan boy shagatong nang tau ong Joshua ang ni u Joshua le krenru a kiling do ong to yara I ka sndok ka jutang bat le si siliang a shwa pai ba te ke le yara I ka sndok ka jutang bat ke le a shwa o pai ba kabas ngong tenat ang ni kalong bagas nuk tang utro ya Joshua bat ke lengdo ki ya Joshua kabamut ka present jo blay ka donna shwa jo ki blay u ya lamma bat kontang in boat bat ka ta ka dei ka jimut ka bangi hapan snutu iyo iyang ni bapin ya ke lenti kabapin pachu ya pidon kam ya ka jingai ka baklan pidon kam ya ka ta ka jin shenya teli hau blai kam ya ka ta ka jinglong la kloi ya ka ban ino ya ka ta ka bala rim ka ba shedin bat ban yo ya ka jingker ku ka batmai bat ba pin san na ka ta ka jinglong mensim bat ba pin yo mat ya ka jingalam bakan jablai ban yalam lada ubri tre ban boot onam la ban poi shakiti yalam lada wan ubri no ubleru lada ubri long la kloi ban boot onam la ban poi shakatong ban boot ya kada kalenti don kam ka jinglong la kloi ban ino ika jaka ka baju sa baros kata katai ka jaka katai ka yi katai ka cuti baju pong katai ka jinglong ka baju don katai kalaban long ka basniu to kalabano kalaban long ka babha ni don kam ban long willing but be se ka bakamba lada ka long katai ka system ka bangi chule baro shikata ka ya ka level ka babiang ni kwa ban ya chu ka bakambiang ni haban upgrade POE nem ki mobile phone ki upgrade ki kali ki upgrade ki jin tray repair ki haban upgrade ban kentiu pinom yo ka chu haban bentamai wanamong kani kalabiang ngan ino pai ki kali repair kalaban dei ka chu kerteng Henry ka don ka upgrade ki features lani kita ki variants lani kita ki jing snaya kala upgrade naga way ka por Singapore na mar kitip bau to pre snow huan banya ka chu ka kali si post nam lani bau pai pa ka protect uno ka chu ka kali si post nam ka chu ka style ka chu ka features ki chu ka kali ka chu ka design don't give up nya sisnem matsnem ki change no da koi pat take a company ka snow to but you have an upgrade you can need a kali you have an upgrade you need a mobile phone na mar ki preu kim snow tenant kinong talk ka kumor kinong talk ka juice ka ju ka kumor ki have an upgrade ban update you ki kumor panski but you preu ki kwai ka kumor but tamai haka ju guru kom ya ka jingam jogi kom ki kristan ni have an upgrade yaladay ni haban renew yaladay ngin nam pule ka kot ko bor ka ba ship house ski men shwa la ne ship home nai men shwa ni kwa man ka ski ka ba tamai ka news ka ta ka hot news le breaking news ka ba ni kwa
baru play wah yaki baga jingim jongi kan long ko breaking news. Hallelujah. Keke ko tumai kan wan yendom sakut hagatay ka mensua ye ha ban ya keke ko tumai. Lada kadai ka jing tray jonga ka long hak to lebel ngakwa ban kiu kampa. La play la kerku kat to kwa but experience you should kerku ki bo kampa. La da ke chilong men sim ka la ya ko tu kwa ban kiu shprang but ka ta ka dei ka jing em ka bo apostle Paul wong kum no ha ka Philippi wong a be sha persha ka dak da ka bang klet no ke ba shedin Henry nga be sha persha ka dak dak ba nyau syndrome ni ke eke baro na mar kata ke chingmi pat ka bor jo ke chingmi pat na mar ke jing tip yo Jesus Christ para bangai ba I ba ki lok baro yo snow ni ke tin la da pim long la kloy ban change na kata ka system ka ba mensua nyin kala long tang kum ki reunion ki ba ka ju shi ke ju ka system I bentelun ye la day ka ju shi ke ju ka jing ya len ti ka ju shi ju ka jing em kan long kum ju anam dan ubri bu pong tang wei ka jan de ki san snam du snam barong I ti ki jan ba tma yi kwa ye ka ban pong ba lei pim shim ye ka ni ka ru kom she ka jing long men sim ba dong try ngam kwa ke ni ke jing long men sim ka bang la yak bro is ka is okay ta bang kwa sa ka wei pat ka jing long men sim ka wei pat ka jan kup ka ba kham ba ka wei pat ka jing pong ka ba kham ba ka ba kham internet ka wei pat ka puram play ka ba dang sa ban ben pau ka wei pat ka jing troy khanang ba ka ta ka jing em chu ngi ka yo ban chan hau troy but they have Lord cho cái đây cái nông rem và vì la ban yo I cái chính cái khu cái mà mai để cái way cái board shake away pat nhiều I ban lệ I cái này đoàn cam cái chính ngay cái mà xem này teliu try but ban ya show try ngắt kren ya cái ta cái chính long trong cái khu Israel và cái ha ban ya chỉ cái ri trong cái chính kular ha cái chaka kabakim patuyat himod kadon kamayuang ta amday tang ban shutip ang aday ban yat nang ni ray don kam ka action don kam ka chinglong le kloy banong la nga yat ngam chuyat mentang aday ban shim ye ka step yo ki sinyat kaba ar ngaday ban long ubriu baklan wadap jong kita ki saudong ki tma jong ki chigam day ban yard seprang namar ngatim bagane ka lenti nga day ban yard bar ka ta ka chingai ka badon po jo pi kan wan ra ya ka ta ka chingem ka batmai ka ba pi sngotu bang day ban yard seprang nganam kwa ban saju nganam kwa ban don ka history tangkat ni tam ajar al-Quran ngakwa mo play on penon kam shushu ngakwa ba ka ta ka mo play don kam yang nang le ba shushu kwa ba nang yo I ke chinger ku try ke ba kam crowd shushu ba ka ta ka don kam ka willingness le ne ke chinglong le kloy na ka benta jo pi uji suang kum no wong ye ki parisi kamla obriu bo matla ban yo briu bo pet u ba yo I in rei tre ban pet u bo matla u kwa ban pet tang bo yo I tre ban pet kamla to briu u bo nang ban kren namar bo kwa ban kren ban yo ro yo blay sorry kamat priu bom nang ban kren ban yo tau ban nang ban kren tamba u bom tre ban kren ye ke e ke batay day hani habang isang ban perkat ye ka ni snong tu ba ka don kam ka jingkla ba mot na priu ka don kam ka rai ju priu ba na ban rai ngan yo ino ye ke ba yo I ngan kren no ye ke ba ga day ban kren ngan le no ike badai ban le ngan ino ka badai ban ino ngan ya shakmat ike badai ban ya shakmat bat ngan kongo ike badai ban kongo bat ngan pendem hak e badai ban pendem bat la da ta ka rai ka long hak chingem chungi da ba suku play un shim ni ka step ban yalam kam long
kabe adu kata-kata Bartimaeus upamatla wios ngau yau Jisu bau yad wong ko Jisu kon David isnai yanga ula pertajam madu bala wit kesenran om dei tang Bartimaeus upamatla adu kopor si pun bagi nongkrong bagi upamatla Henry tang mau baman ban pek tang mau bakwa uong alangia kani ke jimatla ngakwa ban yo I ngakwa ban long kum chu ngakwa ban sa chu ngakwa ban krong si krong ni ngakwa ban pong I ke jan nong krong man ke ski ngakwa ban si im da krong ngakwa ban chu sa dum klem yo I ngakwa ban nong sa hakani ka kerdan hakani ke jinu hakani ke position kum abau yo I yo jis abau yo snow yo jisu la perta baga ji perta ju ukolong bala de kalong kumno ngadai ban yo imat hikmat wa ban Simon ki don kam le se ke pisat en kai don kam hunde en tai le ne ke ying ke sem de ko yo snow ke score u yo snow ke jing od e ying sem pisat en ka don kam na ta ki kon ki ti le se don ki kon ki ti le ne u yo snow I ke ne ke tai Simon ki don kam hetre u snow tu badap deng ki don kam paro ki mau don kam ke dei ka jit kam ba kong sane ba un yo I ke khamat bada bau Jisu wang me kwang ana you Somong ngakwa ba men pen im ye ajonga ban pen im ye me jonga ikan men lene men ai nga ke ying lene men ai nga ke kali tamai lene ba men ai nga ke pisa som ong a shapangata habau Jisu wang me kwa ban le ayu wang ngakwa ban imat hikmat bat u Jisu kta ye u bat la pen pet ye u ni ke ski ka ba pi happen so la dengan ong ye pipi don kam ayu menta kila banong don kam ki kon ki ti ulok ka ok ye ke sem ka kam ka jam jing pule ke bolo Henry u Bartimaeus umlong kumbalong manga ubangan ye tu lut ye ki ke baro ki banga don kam Henry u sno tu ye ka specific need jong u bagata kalong ba udon ke jing mala bat ka baneng kong wong akwa ban imat na marus ngoto la daun imat ke baro ke la ban long la daun imat ke ki bo atle ula ban le la daun imat ke baro ki bakadum kin shai lo da u bat komta utuk kam ye kata hakani ka kalmat kat nongon dap den chungi ki ba kroi ban ong show try kani ka dei ka specific needs ka jiem chunga drawing a dot kam Simon Henry ka ban nengkong bat ikmat chunga ki ba kenjaman sim kin yo I me ka dono chunga kan long ka ka shong chome la doni ka ba kam don kam na ki ban kam drawing a kwa ban ino ye ki chan ko bang la chu pong nan pong no ye ki chan ko chu ko hok sa ju sin pat la doni ka ba dei ka long try ka don kam ni ki pen em ka don kam ka transformation chome ka don kam ning kong mga shimet bala da ngak pen em mga kaying kan sayo ka kam jam jong akan pa ki jin try ki se chia ki jin pen kia kan sawan ki jikar ku kin se chia tang ba ka baneng kong mga try ngan yo ya ka jin pen em ngan yo ka jin kala and don ka change ha ka jim jonga han ning yo I how isia ka le nong ka sao po lai how isia ka le nong ka sao po lai bar ka khot ka khat khandai ko ong kum nei Isaiah now for like at Kandai. Kong kumni. Nadud kot bakat pra. What can maui kieke wa menshua. Lemne kieke wa rim wat berkat. Kani ka don kam ya nga bat yapi. Bangadai banong willing but let no ike kabala chia men berim. Lada kalong ko sniu. IT ho try delete no wash no cleanse no pen kui no but what can mau shu. Lada la sa job. Lada la feel. Kalai ka bot pen be shu try but what can mau shu.
Let us be a trade. Tăng pra 4% can die 4%. Him school wood bar can take a chin long jopi. When benjalati, what can mau show? Stang ban ya ke but to mine. What can mau he ke but menshua? Namala da bi po aka chimut. Let a chimut jopi kadang wayar. Let a kadang po. Hagata ka chimut ka save ka ni ka saver jopi ka mine. Pidang save pidang po it chimut ka barim baro. Kabamot pinamla ban replace ya goptmai. Kabarim kadai ban wengno bar kabatmai kadai ban don. Pimla ban bu kabatmai ban kabarim hagaju. Kaliwas ni kadon kamanong kabatmai lada tep wipe kabatmai. Hakaliwas ni kabarim onomla ban tep ya kawain barim. Kajimut kabarim omla ban wanra yo snem batmai jong kajingjong. You don't come but change your mind chungi, you can get shimut chungi, but on try, ngala fail, ngam long satisfied, but ngam la but pendek, ngada anut, but mental one shall try. I want close no ega to the chapter. I want close no ega to the ski. I want close no yakada getting I play na ban supendam. Dagas namu chisu kan erase no. On delete no yaka. On book no yakada getting haga ching I play. Dakaba pis no to by yakatay ngam yoshu ngam lashu batle ay. Day the man gatao yakabale rim berkat arsin. Namar phim lashu banle kay ba pila banle kadai kamenta bakalashai pidang la banle. Usaitan un kren bun sin yakabarim. Henry utry bun sin ukno ikeke batmai. Kibreu kin relate yak story jong pi kabarim. Matsinyo i do breu ni kabreu kinong ong tu belong kum tu laban pa laban snew kin ye relate yak bakitip bagay bagyos ngau. Henry play matsinyo i o breu ba wan shau usdang ban plan ni kay batmai o banyat. But kumta ukwa ban pentemai long kum ka kmi ka badang puni kon suak akala reti lupa ki chan jenem but kum ta ki jing pen kre namar masin ka ha ban perkat kum no ni ko ni ha ban le ublay upalat ban ye ka kmi ula ap lupa ye pi ba masin one ban connect baru try ublay ula plan lupa ke wat tamai da jo pi ye ka barem kala sa ka barem na ba try de hang ni bo no rai sa mo ong try ki pop jo ngam la pen chingai ka mingi bat sep ngi baru ong yang ye ka ta ka bo la ma bo la pret no she ka ba jeliu jo ka turiau ba nom ken mau shu o nom la shu walau setan u kali walau do setan u rewind wala ni kiprenu ki yakran biang henry pitla pim dai ban ngap ke suru play ka bala ban le pat ya ka ban sawan ba ka ta ka dai ka jing tray ka ta ka dai ka chingai ka bang it don ha u is jesu what can mau sure nen kong na ka ching mo to pi delete no ya ka hagas na mo jesus christ nang ta ong kum no lem ni ke barim wat berkat orang borok nganom ken mau shu ikabarim berkat shu ikabarim praise God like along ka babha yila ban remind ya ka like along ka basniu yin klet no ya ka shisndon but la dak pi kloy ka ta usnem matmai ulong batmai shisha ndrela da ka ji berkat ka dang long ka barim usnem matmai un wan dan jaka. But no ban le dei ki briu ki ba kren ye pi en re dei ma pi hi but pen tamai le te ban pen rim ye le te la da pi kwa sha ge ba tamai wat kan mau shu ye ka rim wat per khat shu ye ka rim but stang no ban le ki ba tamai nam tau try la da pi la pray prop 4% wat nom ba be ba le ngam la ban try hok le ke chia kum tu ba le kam long ba le nga du nong ba le kap te so ka kam ba le kum ta nom la shu ban ba be the lead ya ka I should try la da la le po ba le ka tu ba le ke chia tu ba le ka long kum ta ino ka la ba mot ba be what can mau shu what ber khat shu henry came to my drive don nam ta jo fi
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kata kadai ke ching I cho blai. Kata kadai ke ching I cho blai. Ti bon sin. Ke kami pa ni I lok chunga bon sin. Ki kon ki don kam banong ti ke ni ke tai. Ila perkhat ke tu ke rim ke jan ngan ti jan noi kon ke tu. Chua ba ke nong mai ti ila perkhat lupa kum no ban ti. Mentur piu play unom ong ye fi unom kon la rim plat ke tu ke snam tu ke jing le tu ke jing yai nga kwa phi nom ong tu hong jan ka ba thmai menta ke sngi. Hallelujah. But ye kata ke jan la de thi lupa la de ai lupa da ke snamu Jesus Christ Lord ding na ye kata ke jan la de penjau la de sna la de tau la de pen kre na du are just nem men shwa bau tao bo wan ban nge yo Jesus Christ on ban phong ye ui ke jan kum ke hok bai ke jan kum jo ke pop kanom su na ba ke tao kroi ban lau no ye ki jan ba bitit jonga ye ki jimon ki ba snu jonga ban an shim ye ke jimon Christ ye ke jan ke ba tmai yang wala de pen Christ tang ban su pen phong ke shong a phi ba fin su yen bai un pen phong e ke ma we ke ski le tiet jan tiet kod ak we ke dukan bat ma snua ai nong ti jan ila long chi shai ban attract ma ye ki customer ma shim ne ke ti ishong ba to tep ang nei I bat ye ke kod nge ne tep nei I pen phong ye de ke kod bat kom tang ala snow pit ke jing le chung I kala long mai si sha hanga na ma ran ki tu kan le nga phong hi nga thep hi I tai la le ha ba nga ken mau or nga per khat u play la ban up the pai phi ke chan kup jong ko hak ba la da bin siong ken rat nga kwa ban phong shu ai ke kti jo phi ye ke deang ye ko mon ai ye ke deang shim ye ka ki angal lu try ke wan ban ban phong ye phi ke chan kup jong ko hak bat phin im ke ching im ba thmai na ne sha khamat. Hallelujah. Hallelujah. Come long ka ba yo try. Tang ka way ka ba yo phi ka long. Klet no. What can mau shu what berkat shu. Lada bila pen mong ye no. Pan ma ba kamalut. Lada lat pen mong ye pi da no. Mam no ye day. Kamot ma bi ki way. Mam ru ye la day. Kaba suk pin ma bi ki way and ray kaba e pin ma bi la day na mar ba pun sit unu tenru and ray ong hagas namu jisu ngala yo ji ma wat berkat wat kan mau shu but sedang ban ya chefrang sedang ban ya chefrang wat I lat yo setan ba undi untit un snayo snadukan haga jimut jo phi lead no ita boro I bagi mau play kan shong but kan don po jo phi kat kot ka kan dai ong kum nei ha kami kan le ke ba tmai om dei mo phi ban le u play u le ke ba tmai yo phi hallelujah kan ni ki chingularu try phi men ta bi ko chimot try gan im tmai no ngan ko chimot ni shikri ba tang ka chim ko chimot dan kam ada bila ko chimot u play paru bala ban le un le si ke ba tmai ka chingim jongi. Hallelujah. Ngan le ke ba tmai ong try ke ba tmai menta kan mino. Glory to God. Menta kan mino kan mong la shai kan sami kan mong la sham snap u play un mong ngan pe shwa ye phi hatola nem badim tmai ngan pe shwa ngan te shwa lai bnai nriu bnai ngan sapliang pat ye ki em ong kum ta haga kalmat bangi klet no ngim perkat shu ye berem ngi put chimot ban ngi priang yo try but hang tau try un sedang no mentai ban le ke but mai. Hallelujah. Glory to God. Unedo play aga kalemat den mar ga daw ba ki priu ki kot chimot u try u le ye kata ka chinga ya u try ka om don Amdak seti kata bau ong tongin persang kan ki priu ki bagi kendu bun sin ki ong IT teman de ong persang swa ka ji persang kam don ho blai haka
haka Bible lani haka dictionary jo play kam don jing persang namar ulai I pala pin persang Sien pin kalon posien pin persang ar posien pin kalon art pasien namar ka jing persang kanomla banle namar om da ka puim da ka bor wa pila ban job dan kap da ka bor play da ka bor ban sim ba code den ma da dau try shuong klaba mod menta pen bed menta IT menta ngan sale ki AJ batumai kat kani ka kular ka try balay bin in ban ya ho dum snam hallelujah. We try on and let it but to my fee. Glory to God. Hallelujah. Nang tawong kum no. Pinom tip yagata. Pinom tip. Kalong on scene. Kalong bom yoi. Ngan penlong ka lenti hari kla. Ken. Kamu dari kla bom don lenti. U try penlong lenti. But ki wa akari kenja. Kamu hakata ka dorin kiang kan mi kawa. Barkani kade ka kamba ka joblay ka lenti ka ba crunch pang jisu hagajim jungi ka wa ba crunch pang mun sim ba kod hapdeng jing rang reng khiang u try on I ya pi on I por ya pi haba pitlat on kali ya pi na ba phim ya chu marway hanni don kam hanni ba ngapai ki ne ko isya sau pulai ka kandai u try kular ya ka divine guidance kaba pau yau play ba un pen I lani ba un dorkat kita ki challenges ki ba phim tip lupa ki jinge ki ba phim la ban tip un pen longi ka lenti ba pila ban job un I por ba pila ban challenge ki on scene things ki ba phim la ban yo I lupa hal de ka por ba pila ban na cha prang ban job ka ba kata ka ha ka rishap kadon kam ye ke jingai ba ke jing shania chungi how try lada hi kwa ban rum ke lenti batmai kadon kam ye kata ka jing pen ko ngu chungi how play bau play la ban ya lam ye gi leng ba kita ki khoru khoram jo ke chingem leng ba kita ki jing septing ki sngeu jo ke chingyam leng ba kita ki Jordan dokta ko wa ba Jordan leng ba kita ki reclau u try when ya lam but don't mru ye san bakan jam and sim hagata ka jing san ka chungi bau try ka jinga e jo try kat banang bon kita ki chal ta pinang kam banang klan kani kalau ju long haki athletics haki jile kai lani haki ta ki rukom haki ta ki jing yale football jing yale kai lani ki nu ki jile thma ki bahaba pila job nang ni wan se ka bor ka ba kham klan pinang pen I ka bor ka ba kham klan shu ki tiat thma ba kham klan shu bat ka ta pin ha ban job ya ban yale ka jing don rekat utrai kan pelong ye pi ba pila ban challenge ka way ka level shaka way pat ka level but they Lord jong kani ka rukam ni don kam ban song tu habangin rong shong neu snam habangin ya ni kalenti don kam atli ki AK ki bangi don kam ha kachiyam but kata kalong ni don kam ban embrace change ni don kam ban long le kloy ban change ban embrace ban priang ki chingkala ha kachiyam ka chingkala ka kom shakri ke chingkala ka kom tu yo blai ke chingkala ka kom I skong tu ka ktinu blai ke chingkala ka kom jing shakri ke chingkala ka kom wan chi seng ke chingkala ka kom jing duai ki chingkala ki ba kham ba om dei se ba kham sniu ke chingkala che ba kham sniu wat om ngan ne be yo chu kham long kum ta kum da ding jo pi bi wan chi seng tu je ka ba pi ju shong ham tu I pin shong baru nus nem arjar al bursan ngayo I lajan man ke por haju seju mari ya tani tu jaga mari ya tani jaga pi haban long le klot la de ki breu nang ne ki ong wan se kmat pim long willing ban change kani de jaga bang so tanat wan se kmat shom sang ni em kani de jaga se kmat la da pim long willing ban change u breu nang wan ban tani ka ti jo pi ban poi se kmat pihak banongan I no de jaka ngan haban lek pet hagate jaka ka bakamba
Kini ka ba nga jumblin ngahapan wan no siya ka ba kambha. But they hanta kalong kajingkala kan sawan. Kajingkala. Pai ba ba piwan ji sentang berede. Lada hantu berpila syong, lada orang manu-manu ban wan syukmat kendria, ting-ting tang wei syuki kendria hantu. Mar kamlong willing ban change. Dia lada pima ban change the neighborhood, kumno pila ban change the situation jo pi ko bahe. Kumno pila ban change lada pima ban kongu, yak daga ketin ka ba pi snow daga skor ban ong le kum ta. Kumno pila ban ngai yak daga ketin ka ba pim pat ju snow. Dan kambanong willing ban change, embracing change. Long la glory. Haba pi don na ka ji sing don na ka ji duai. Haba don ka ji shukri o try. Long la glory ban change. Om day tang ha ju. Kata ka day ka benta ka ba don kambangin le. Ka ba arpat don kambangin long la glory ban oration ban pen pau la ne ban mi shakmat ban le ye. Exploration. It encourages curiosity and stepping out of comfort zone. Kabamud bapilong lekloy, ban kantina katuga jaka, kabapidon, kabapisngobit, snobiang, kabapisnob tenan, pisno, hunang tu, henry pijom no, shagaway pat kasoban. Kataga day, usnam matkamay. Henry lado usnam utelun chitelun ru, lada pimlong lekloy, pisaya jo. Haju ang tu. Senemu ya keski gaya indrai haju. Namar ngim kwa change, ngim kwa ban kalah. Ngim kwa ru ya ka ban jom syaka weipat ka level ni kesun. Then marga tau go on stepping out of comfort zones to explore new paths, whether spiritual, personal or profession. But in happen long la kroy ban jom na ka chaka ka ba pidon da ka ba pin yo ya ka lenti ka ba tumai la ni ka ching long ba sim ha ka chingim jo fish but what ha ka kam ka ching trade pi they hunter pisdaman explore ya la day what sakot aju was number to my one cheno you know ka skiu bana nam kala ka hukum ka mla ban change. And reu Jesu hapi ula ban change. Mapi bat ublay pila ban change. Pinamla ban duai tribe kala yanga. Ublay nomla ban kala lada mapi pin kala. Nyimde su ban duai tribe ban kala kada nu jonga. And reu abanong tribe. Kada nu jonga kala kala long kum ke jome. Ngan kongu yame. Kam day bo tribe wan ban kala kada nu. Nama kadai kecing kucumut jongi ban kalah ban long kumutrai. Kata kadai kabenta kabangi don kam. Ngimla ban tuai ban ong try but scam yang out snap. Ngiha ban ong try ngan but scam yang me baru si snap ngan ong pelai siu yang me. Kacu tuai. Kumbang ong ye pi mene ngan wan ban you tu ya kecing jongi kanu ka crown shoblay. Henry ni ha banong jing pai play jonga long ba crown. Ula ban peniem, ula ban peniem, ula ban mam. Yaki pop jonga Satan pai you no play jonga ba crown. Utan kecing snai, tuan kecing ayai. Hagata karukam. Haba bipang kamet pinam la banong ablay pai kecing pang jonga am. Pia banong Cimpang paya kejinjam snamu Jesu nakabanta jompa bala kia but hanta pinyo igediam snam ka kraw kejimpang karet kejing karet uplay long bo kraw tungin ong hallelujah kita di kom jiduai deng ta pinyo but pi pat scam yo play sure bo play pat scam play so cry day banong he said try but scam dia ga betok but scam try to give some la chunga but scam try nga kata ka day ka jiduai ka babakla Nebo blame but scam, nebo so cry, nebo to chen, play jog jingid, umap, kalaba bot nagbalas niyo percaya pi, lada pi once you try, they mangi bang try but you try. Habang im try ban bat, u try mla ban bat yangi.
Isaiah san puk nai wong. Tiu try kim long ki ba lengkot kat ba umla ban kene. Skor jo kim long ki ba kelut kat ba umla ban yo snow. And rega jing bom hok jongi. Kalau penya klat no yang i baru play. Kam dei ke ba lengkot ba tiu try. Lada ngingin pat yo try. Nginom kalan. Hallelujah. Hallelujah. Change from cut your pee. Change cái chim một your pee. Change cái chim snow to your pee. Day, bun sin yi berkat. Bakini ki breu ki bakren snew your pee. Kin sapen pai di your pee. Pila badong pastor ngam treasure ban le chiu sen. Naman baki kren ben yang ki pai lut chunga ki pai snew. Ki hapanong. Ada pi kren ben yang Hinom la ban pensange ik jing I du blay yang. Lada pi penyap ye kato jonga. Hinom la ban penyap ye kamen sim ka bau blay ayala. Na mar ka daga daw pi haban snow tu. Ki priu ki la ban kren benya pi. Ki priu ki la ban do boy pi. Henry la daw blay dagit. Ki priu ki nom la ban lay ay. Hallelujah. Kata ka dei ka ktin jo blay. Ila kupule menin na kita wisya ka boong baka buram jo play ka kana shadin jo pi baka hok jo u ka ya shwa jo pi ka ba mot la ki briu ki kwan punjab buram na shadin jo pi ki backbiter la ni ki ta ki nong kran na shadin ki ong to briu with snew to long kum to henry la ka buram utroik don na shadin jo pi ki knam saitan ki mla ban ta yo pi ki nam la ban pen sangai yo pi ki nam la ban pen pai din yo pi hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ngakwa ban ong hakani ka por ngan sangeno yang don sigi way pat ki benta. Ban kai ka ban ngakwa ban pen kut hang ni ka long. Ni day ban long la kloy embracing change and take a step to explore yourself to the new path, new experience, new spiritual life, new personal life, a new profession. Yagata kay batumay sedang banlay menta sedang na to menta hi pinhaban sedang habagin one man to why shall try pin yen ni ka pa pisong in tuai hang ki paro katak peningkong yin yen banong try nga kloy ban change nga kloy sa gidi batumay nga kloy yakaban ship no na way ka son si way ka son nakataka level ka don hang ni ko nga kwa si ba khamba nga kwa si ji man sem nga kwa si ji long man sem ko ba kham kraw you why should try namar kalenti ka ba tumai ka ba pimte banyai de tang ka sunduk jutang ba ki lengdo ki ba pin pek si ki lengdo ba pin pek sunduk jutang hang ta pin boy si ka ka ba pin dei ban let blay ola pen pau ye pi ka tin jong u yo blay yo man sem ba khod wala ai fi ki nong sharai ki ba sharai ke chingim jo pi wat nom bakla na kani wat ong ngapet tang show blay ngapet ki pastor ngapet ki nong sharai kim la le hang tur don ka ta ka long pin ja len ti hari cloud ba len ti hari cloud don way brew habang let ban ye kren ba ingong balay ba pi wan ti seng shu yo mo la le you way kum no pi snow ma ka chu ntai ka chu ntai ka chu ma chu bat kum ne ka chu wat la do brew nyau yo pi kum nong yalam kam men toy yo pi ban ben bor ya la de ban yalam ki la de ki brew kim priang ye ke iwa pi kren le no ba pi ben rung ye ke ba pi ki Dana marda ga daw. Nga kwa ba pin snow tu akan ba pin iaid. Blay bu iga snup jutang ba killing do. Bu ye ga ktin jong u yo man sim ko ye ga present jong u bat kinong sharai. Pi ha ban bot. Wa di ga jiak ka ba dei piang. Ka ba arpat ka dei ga jolong willing to pi ban boot. Anam la ban tan jubor ban boot. But long la kloy ban change. Long la kloy step from one zone to another zone. Nagway jaka shakway ba ka level jong kata ka ji.
Bau blame the karku pi hat. Ngan berkut ayaka. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. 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 Praise Jesus.